khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba ïa ka kaiphod jong ka jingtohkit da u Justice Retired T. Vaiphei la wanrah ha ka ïing dorbar thaw aiñ ha ka sngi sdang jong ka dorbar synrai, ha ka janmiet jong ka sngi Thohdieng ka taïew, ka sur ki nong West ki la ïa mih paidbah ha sor Nongstoiñ ban thang syndon ïa katei ka kaiphod. Ïa katei ka jingthang ïa katei ka kaiphod da ka sur ki nong West la pynlong ha kawei na ki jaka hajan jong ka jingkieng nangbah jong ka sor Nongstoiñ. Da ka jingïashong bynta ruh jong ki kynhun seng kiba don ha ka shatri jong ka sur ki nong West ba kynthup ïa ka Hynñiewtrep Youth Council West Khasi Hills, West Khasi Hills Students Union Seng Kmie bad ka Western Youth Federation Seng Kmie. Down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! Conrad Sangma! Down, down! Conrad Sangma! Down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! Conrad Sangma! Down, down! Conrad Sangma! Down, down! Ko Conrad Sangma, shaei me buh ïa ka original report jong ka inquiry na bynta jong i late Chesterfield? Kata ka dei ka jingkylli ka jong i uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew. Nga nang mut, ngi nang pyrkhat ba u Conrad Sangma bad u Jim Sangma ki dei tang ki nongtuh pisa, ki dei tang ki nongbamsap. Hynrei ngi ïohi ïa kane ka report, plang ki dei ma ki ruh ki nongtuh dak. Kaba ngi ïohi ïa ka report kaba la pyllait mynta ka sngi, bun ki dei ki sialieh, ka dei ne em? Kata ka dei ka jingkylli ka jong ngi. Lada ngi ïohi hangne, haba ngi peit ïa kane ka report ngi ïohi bun ba ki don gap. Nga nang pyrkhat mynne, nga ong kumno ka report ka don fill in the blank. Kum ka jaitbynriew ngi dei ban puson bha. Namar ngi ïohi ïa ki case number ruh la pynjah, ïa ki kyrteng jong ki briew ruh la pynjah ha kane ka report. Ngi donkam ban ïoh ïa ki original ba kum ka jaitbynriew ngin tip shaei ki don kita kiba pynïap ïa i rangbah jong ka jaitbynriew Bah Chesterfield. Ngi ïohi na kawei ka por sha kawei pat, lada ngi tip ba ka jingtohkit dang lah ban pynjah ïa ka report katto katne da ki nongïalam ki jong ngi, lehse lada ngim buh ïa ka inquiry report ruh ka biang. Ka jingeh jong ka jaitbynriew na kawei ka por sha kawei pat, ngi ïohi kumno ka sorkar ka ïada ïa kine ki nongpynïap briew. Ngin ym ong baroh kiba don ha ka police department ki pynïap briew. Kumba ki ong ki nongwei, ngin ym lah ban ong baroh ki Khasi ki dei ki mynshuh noh. Hynrei don katto katne ki mynshuh noh. Khamtam ngi lap katkum ki khanatang ka jong khana, ka jong Khasi Khara ka jong ngi. Lada kim sei marmar ïa ka original ban pynpaw ha khmat jong paidbah, ngin kren shai ba ha kane ka jingpynïap ïa i Bah Cheres iba la leit noh ha shuwa jong ngi, ka dei ka jingdon kti jong ki high level politician bad ka jingdon kti jong ki heh pulit kiba don kti ban pynïap ïa ki paradoh parasnam ki jong ngi. Nga ong tang kawei, kum ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, nga ong ko Conrad Sangma, me lah ban ai sialieh ïa ka report kaba ïoh ha kane ka pyrthei. Hynrei mem lah ban ai sialieh ïa ka report kaba U Blei u la buh na bynta ka jingïap jong paradoh parasnam jong ngi. Ym baroh ka police department ki dei ki mynshuh noh. Hynrei hapoh jong ka don bun ki mynshuh noh kiba thmu ban bam duh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ong khamtam ïa ki nongïalam ki jong ngi. Ko Conrad Sangma, Jim Sangma, ko Prestone Tynsong, Lahkmen Rymbui, sa katno phi lah ban ïai shit kylla ïa ka jaitbynriew? Ngi ngeit ba ha kawei ka sngi ka jaitbynriew baroh kawei kan sa kput ïa phi. Snam ba ngi dei ban don ha syndah jong ka ïing ka sem ka jong Bah Cherish. Namar ngi tip lada ngin ïai ailad kumne, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan ïai duh noh ïa ki nongïalam. Namar lyngba jingdon ki mynshuwa noh ki department kiba pher kiba pher. Ka dei na ka daw ba ngim sngewhun ïa kaei ba ka sorkar MDA ka la pynmih mynta ka sngi hadien ha kaba ïadei bad ka report ka jingshah pynïap noh jong uwei na ki khlawait jong ka jaitbynriew kaba ngi tip kum u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Ngi sngewsih ban ong ba mynne kaba dei ka session ka jingïakren ha kaba dei bad Bah Cheristerfield, ka report kaba la pynmih da ka sorkar na ka liang jong ngi ki seng bhalang bad ki paidbah jong ka West Khasi Hills District, ba lei lei ngim pdiang. Down, down, MDA! Down, down, MDA! Down, down, MDA! Ngi pynrem! Ngi pynrem! Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.